Kawei ka jingjia kaba sngewsih ka la jia ha ka synñia jong u 10 tarik u bnai Jymbang 2022, ha kaba kawei ka Bolero pickup kaba don u number ML 04 B 3857 ka la tyngkhuh bad kawei ka scooty kaba don u number ML 05 S 0953, ha kaba la ñiah da uwei u samla bad la shong hadien da kawei ka kynthei briew. Kane ka jingjia ka la jia ha ka surok bah ha khmat ka Main Secretariat ha Shillong, ha kaba katei ka Bolero pickup ka la rung lyngba ka lynti kachari ban ïaid beit sha ka lad IGP. U samla uba la ñiah ïa katei ka scooty u la khlad noh ha shen, katba ïa ka kynthei briew la pynkit noh marmar sha Civil Hospital Shillong na ki daw ka jingmynsaw kaba jur. Haduh kaba pynmih ïa kane ka khubor, ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat. Hey.